Ai khublai phi baro ki basngap ya kani ka program ha kani ka por. Ngini wan biang ban pusan ni ki eki ki bakan jaman sim na ka ktin ublai. Ka khubor begini pusan banta kalong HATO la KUT kalat ya phi. Hang ni udan udak jingkali. Bagani ka khubor kala banlong ka khubor ka badai biang na ka banta jongno ri jongno. Lese don na pring jongi ha kani ka por wi osngau ne ka khubor. Pidon chi sha ha ka jingkut lat jong ka jing im. La banlong ha ka nu ka banta jong ka jingkut lat. Pila bandon jingkut lat ha ka wei ka banta la ni ha ki ar banta la ni ha ki lai sau banta. Henry ha ka ni ka por tu sha skor ya ka ni ka ktinu blai ka jinga slok ka bangadon banwan ra shopi. Namar ka ktinu blai ka ong. Balada haba ubriu kala KUT kalat ndre ha ublai ka don kalat. Ka ktinu blai ka ong. Lada u nongshun u khang nakaway ka lenti. Ublay ula ban pli sa shipotali ki lenti. Tao de ublay ubaha u amjudan ka jingkut lat. Amjudan ka no ka jingdu jingkermen. Day na katagadaw ka Bible ka ong na ka kitab Psalm. Suk kita ki basyani ahaw try na markinom kerdu ya ka eki ka babaha. Nginya pej aga ka por na ka Bible. Ka Bible ka day ka ktinu blay bad haka la tho yigi jingjia ki ban long ka jinghikai ki ban long ru ka jingkadeu lenti na ka banta jongi nginya pule menta na ka kitab jong ka rut ka lanong ka basau ka khot ka bakhat lai bad ka khot ka bakhat nyo kum tau bawas ula shim ya ka rut bad ka la long ka tanga jong u bad haba ula let chapo shaka utrai ula ai ya ka ban pun khun bad ka la kha khun chenrang te kita ki paramarjan kenthei jong ka ki la kerteng ya u ki da ong la kha khun chenrang ha kana omi bad ka la kerteng ya u obet ute ula long ukpa u jese uba ukpa u David artli gini ki khot ngile pule naga kitab karut saulanong kat khat khat lai bat khat nyo hangning inya pej ya karut kabriu ka bashim lanot kabriu ka balakut lat ka jingim Henry habaka shania bat ka ngej ya ublay jongki jiu ublay Jehovah ublay badan bor halor baro ublay ubangirungi ngej ni syakri kani kabriu wala kadai ka gentil Henry kumno ublay uplilat yaka ngin ya pe nyau teli ki jingkut lat ki bakani ka briu ka yakandu nyau teli ki jinglanot nyau teli kita ki jingkordit ki bakani ka briu ka mat bat ka yaling bah ka jingem bat ngila bandong baga jingem jongka la kerta wer da ka jinglanot da ka jingkut lat da ka jingkordit bat ka jingdu jingkermen Henry ha ka bakum kata ka por ha ba ka sno ha ublay bat ha ba ka sno bala ka kiau kurim kana omi nginya pej kumno ublay pan kala khongpong baru plilat ya ka jingim jongka bat baro kita gi jingkut lat ublay ula pli ya ka lat ba ula kerkhu pat gi jingim jongka ka beningkong karut kala duno ila utengah ubadai ukhun jongka na omi hapo mawat kabaar nalor baka du ilaw tengah kala du ru ilaw tau kurim haba kala du ilaw tengah lada kadang don yaw tau kurim kadang don ke jing tengen bau tau kurim jongka un pej un sumar lem yaka un kit khli yaka bam kadi yaka yok ka kot haying hasam Henry kala du no ilaw tau kurim ro kabalai kal lanot kabala jia ha jingim juga ni kabriu kalong bau tengah jongka ulayap klim khun kam pat chem yo khun la kan thei ne shin rang baru tengah jongka ulayap no kabasau kapara tengah jongka ka or paru kabadai ban ya pensingan ban ya ai ben sim lem ya ka kani kala i no ya ka kabasan ka kiau kurim jongka kadai ka nong Bethlehem Henry kalawansa kum kan nongway hapo Moab hakapor jo kanem sniu kabalajia ha Bethlehem
bat kum ta kalawan sya Moab kum ka sosnong. Kan Naomi kadi kan nong wei hari Moab. Kam don hang ta ki jing don jing em ka spa ka phau ka khandeu ka siap. Bat menta ke jingkit khli ka hap haka terpeng jong ka Rut namar ka Naomi kala sedang ban temen bat kamla syu ban trei ban psa yelade bat yala ka persakurim. Kumta ka Rut kam don hang ni onda bakilai phaino sya Bethlehem ru kim don kumno ngitip bakim don namar kalahap ban lek tam keu man kasngi na utau keu balahap na utau keu bala I no basatam kubadon ha kalingkha jong Boas te kumta na ukeu baga syutam ban na utau basatam bala I dakata kabsaya lede bat ikakyau kurim jong ka Naomi kabanriu ka lanot bagani kabriu ka yakendu kalong kamdan lawei kalong kabaduk haduk kata-kata maka bar ka kiau kurim kidai kalong ying kabaduk kabamdon jing don ruem kim don kendau don siap bat kata gade ke jing shem jong ka ni kabriu kabahnyau ka lanot lani ke jingkut lat ba ka ni kabriu ke kendu kalong kala sa riu kan thei bat kamlong kabasuk ba ka riu kan thei kan yo biang ya weipat ubriu banlong tengah jong ka ubriu badai biang ubriu balengba jong kan long jingkar khu ya ka kumta kadan ha ke jing artatin bat ke jing bom tikana ke jing im jong ka ni kabriu nyau teli kini ki jing lanot bat ki jingkut lat ba ka Rut ka ya kendo Henry ka Bible ka yuthu ba ka Rut ka ya kendo ya Boas ubadai ubahaying jong uktau kurim jong ka u Elimelek te kat kum ka dustur jong ki jiu hakato ka por hakato ka jaka kalong ba ukur ba jan jong uta u bala yapno u bala iriu kan thei la ka jong ka tengah uta ukur ba jan ula ban siuspa lani ban shongkurim ya kata ka bala iriu kan thei khanang ban wanra lani ban panmi sembai bat bahkan long kata ke jing peteng ya ka pateng nauta uban siuspa te u Boas udai ukur bajan jong Elimelek uktau kurim jong ka Rut kumta ka Rut kale kendu pada Boas bat ula shongkurim ya ka u Boas udai ubri ubadai biang naga banta ka Rut udai ubri ubariu blai udai ubri ubabha udai ubri badan ke spa ke fau udai ubri badan shibun ki syakri syakor shibun ki khendau ke siap ki jakarep bat ki jingdon jing em ki babun karut kadai ke briu ke bomdon kadai ke riu kut lat henry menta kalalong ke tengah jong ubriu ubariu spa ubriu ubabha ubriu ubalayo ya kanam haka imlang ke salang menta kalalong kabriu spa ka jingkit bakhia jongka ka bakakit na kabentaban sai lade bat yala ka kiau kurim ka Naomi kala light no namar ka yo ya ubriu badai biang batip ban kit khli bat ubala ban kit khli ya ka jing im jongka na ka benta ki jinon kambaro na lor kata kala yo ru ya khun shenrang ila kerteng ya ovet na lor kata kala yo ru ya kata ka status lade ka kerdan ha ka imlang salang kum ka briu ka ba mdeshu ka riu kan thei henry ka tanga jong ubriu uba paunam ubriu ba dan buram ubriu uba bha ubriu ba riu blai ha ka imlang salang nangta ublai ula plilat ya karu baka pateng jong ka kanom kutno henry mentaleng ba u obet uba kalakha ka pateng jong ka kala beteng bat layathu baka Rut kadon ha ulain lani ha kalis jong commitment jong usim kisim utrai kitrai u Jesus Christ ka kala de ka commitment jong kisim kadi ka commitment jong David
kadi ka commitment jong u Solomon bat kumta ter bat ka commitment jong Mesaya u Jesus Christ. Kani kadi ka kamba ka bakrau kani kadi ka jingpela ka briu ka balamat nyau teli ki jingkut lat nyau teli ki lanat ha ka jingim jing shem jongka Henry ublei ula pli ka lat bat na kata ka jingbom long issue ka bakala long nil jirom dan issue Henry menta kala long ka tengah jong uriu spa kala long ka tengah jong uriu dan buram kerteng ka nam jongka kala pau ka imlang salang badru kala long ka tengah lani ka briu ka badan la ka jong ka pateng ka dan la ki jong ki khun ki kti bat ka lawe jongka ka bapernai bat lengba jongka kala penmi igisim ki bakrau ha Israel uni ude blei wala ban le ya ke jing im jong ngiru ya ke jing im jong pi komba ulale ya ke rut baro ki jing kut lat ublei ula weng ya kita ula pli ya kalat bat ba ke jing im jongka kala long ke jing kerku ka bakhrau om tang ya ka bat ya ke ying hendrei kala long ke jing kerku ya ke jaj ben riu Israel ublei ula ban le ru ya ke jing im jonga bat jong pi compare ki e ki jing kut lat ki bengai kendu ha ke jing im Henry hau play kadon kalat na kata katau kita ki basyania hau unam pele ran bu kho da lele ru em ong ka ktin play ngan duahi ke ne kapor na ka banta jong pi play bo ka jong i ba habneng ha ka kerteng jisu ban nasaret wan ban duai na ka banta tu wi osngoi ka ktin jome ha ke ne kapor ki badan shisha ke jingkut lat la bande namar ke jingpang baki kut lat bakim yo ye ke jingkwat la bandai namar ke jing dup ke jing kerdu kala bandai namar ke jing haying la bandai namar ke jing ke trei ke kta kala bandai ke jing ke jing kut lat ke lanat ha ke no ka benta ke jing im ka ba om dan jing kermen ka ba om dan laweshu Henry try me blay jong karut wala pen kala ya karut na ke jing kut lat mela pli ya kalat bakan long ke briu ke bala kerhu ka ban long ke briu kaban long jing kerku ya ke jaj ben riu trying adwai men kerku men ken mau men wan jingo men plilat ya ki turu ki bi osngau ha ke ni ka por ki badan sha ke jingkot lat kerku ya ki wan jingo ablay le ke ke bathamai ke jing im jong ki ha kerteng jisu amen.